Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa kane ka video. Kane ka dur hato kaei ka jingsngew jong phi haba ïadei bad ka jingpynbna jong ka VPP ba ka 6 tarik mynta u bnai Nailar 2026 kan don ka jingleit tur sha ka Secretariat. Haba ka don ka jingkhot paidbah kylleng ka Bri Hynñiewtrep halor ban dawa ïa 10 tylli ki mat jingdawa na ka sorkar MDA. Hato kaei ka jingsngew jong phi, hato ka jingkhot jong VPP hato ka long kaba shongnia ne em halor ki mat jingdawa jong ka? Ba bun na kiwei pat ki nongïalam jong ka liang kiba synshar ki don kata ka jingsngew ba ki ong ba ki plie ïa kata ka jingïakren lada ka VPP ka wan shakhmat. Lehse kane ka dei ka jingtieng ka jong ki ne ha kano ka rukom. Kaei ba phi don ban ong, sa comment hapoh na ka bynta ka jingmyntoi ïa kiba bun ki balang. Haba ngi peit shibun hi ki jingeh ba ki paidbah ki mad. Kyrmen ba lehse ka jingleit tur jong ka VPP kan long kum ka jingkyrsiew thiah ïa kane ka sorkar MDA ba ar. Haba bun ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew ki la leh klet leh lyndet ha shibun ki jingjia. Khamtam eh haba ïadei bad ka jing ka Shree Cement halor ka jingjia sha kitei ki thaiñ Jaintia kaba bun ki jingleh donbor ha ki jaka bapher bapher, wat ban tih ki surok bad kiwei kiwei ki jaka. Lehse kane ka dei ka shin jong ka jingïuh ïa ka hok jong paidbah. Wat la ki don ha ka bor ruh kim dei ban pyni than ïa kata ka bor jong ki, hynrei ki dei ban burom lem ïa ki paidbah. Namar u paidbah u don ka bor man la ka 5 snem ban pynjop bad man la ka snem ban pynrem. Lehse kane ka jingleit tur jong ka VPP ka long ka jingkyrmen ïa paidbah. Kyrmen ba kan wanrah ïa ka jingibha. Sa comment hapoh, khublei shibun.